Lara pidon persha yanu. Kong ta bo kwap neng jong pi on ma ya piru. Bo kwap neng jong pi on ma ya piru. Komen ko parabe ngong ya pi ya don hagni shibon ma magi menegasni. Shibon ya don hagni menegasni. Or snottenad katwire ka beshongshet kinong roy ba kinong shot ka action song ka snow replay but kipadba baro kibi shin bentalan ngidon ke jinge Henry hatong ngidon pat ne am ke jingma ngidon pat ne am ke jingma Lada Kim Don Jingma and Nom Don Kampala Banja. And Nom Don Kampala Banja. De Tang Haba Kidon Ke Jingma Ki Kampala Ke Saja Hapi. De Kumtam Pidon Kam de Shisha Ban Pai Shao Trai Bo Trai On Ayapi Yakata Kabama Pi Pidon Naka Jingai But Daka Jing Dwai. Pai Shao Jisu Hakarik Bon Nakijaka Jong Pi Baro Kiva Pidon Pecho Jisu Haka Sacrament Bukoitam Jong Kadwan. But Nyenya Onglang Nga Pla How lay Badon Bor Baro Barapi Gon Men Kopara Banalale Pop Shibon Daka Jing Perkat Daka Ting Baraki Kam Baraka Jing Let Baraka Jing Let Palat Joma Daka Jing Let Palat Joma Daka Jing Let Palat Bakrao Joma Namar ke tanker pai ka Maria bukoi kabya isa ka taisoti ya ke angel ba ke riu koi bad pi ko men ko param bandwai na ka benta chongam how try you play choni joblay na kmat choni on ayagi ke jingma ba ke jingis nai but on yalam yagi shake jing embam jukoi ko try to Israel Go Chris to Israel. Go try to Israel. Nyenya yang baro ha ke ko por kon men ko parang in pal show Jisu in I ke jingero yo rank God be music ministry iran ro ka hak ban yaro iran ka hak ban shot iran ka hak ban roi de Jingmamane ha ke ko por na maru lei ulama bigilat kilet kitam kiduna chongi baro ki saumot ke blara yo ne brio ba yap shilian ha ka palom Badu Jisu, habau la pet yo neo breong. Ha kad khat ka sao, jong ka lenon ka kendai, ko kon la ma yaki bob jong ti. Men ngiro Jisu ang yaki baro, ko kon la ma yaki bob jong ti. Ki problems jong ka jing yap shilian, ki problems jong ka jing janjar, nga ma yaki bob jong ti baro. Lai pai shiye, ibaru lai pai. Kene shong no angtai, kene shong. Try unsa ayapi, yaga jing lai loy. Utray unsa ayapi, yaga jing pen khoy. But on day tangatao Jisu, wang yo neo priu yap shilian, yang joy. Ra yaga jing cha, but kele shiyin. Yang joy, ra yaga jing cha, but kele shiyin. Let's say I can go on. You're done born ki longpa. Kibala dep bandra shalaka jong ka yinkur. Yaki jang baki suitcase jonki. Kibakila wanra hakasni atom shayen galop batki kon. You're done ki longpa. Kibala. Somno yaki blanket jot baki sopti pay banrano shayeng kikor hadin bakilara shayeng kon ujisu magasni wang yang joy
Rano like a jingtia, but le pie no saying. Saying jono, saying lok. Saying jono, saying corn. Namar baka ying jong pi kam nay ka ying kor. Oblay, olabo yaman way ubriu on don like a lock but ki corn. Bakam hayo briu ban shong mar way. Bad pamanu briu day ban longu kli jong ka yeng ka sam bat ka lok ka jongu. Bat ki kon ki jongu. Menda ka sniu jisu uang ya pi yang joy rano ka jingtia rano ka suitcase rano ki toki blanket ki toki jain ki ba pila song lek pai no ngamap ya ki pop jong pi baro. Kumtaru habreng jongi hangi don Kiba lese ki klempad ra ya ka suitcase but ki klempad ra ya ki jaim ki nep Henry ki la song but ki la bo la ka jong ka pas go la ka jong ka pas go but ka lok kim kwa ban pen klelang Bat ki kon kim kwa ban pen klelang balay naman la don ke jing a player jing mot men naga skiu jisu on kon nga map no eki pop jong pi baro nga map no eki pop jong pi baro yeng joy pai byang shalaga jong ke yeng ke sam pai byang ai ba ka ski pinalay pai nang ni ai ba pin yalong ka way pin yalong ka way kalok badulok ke kam long ka babha bo riu on long marwe ke ar ngot ki dai ban long ka we ha jo ka jingyap la sop la shitom la dok la riu spa la pikoi la pipang ha jo ka jingyap le paino le paino le paino balada pim don hagni pidon shaki we ki jaga Hagne don tang kalok pai show jisu, rakakti show jisu, o jisu on pen pai byang yaw lok jongpi. Ni baro, nyen rakakti show jisu, nyen duay na kabenta ki lok jongpi. Ki baha kani kapor ki don chingai na pi. Na yo ye hagne don kilong kami ki bapai donut. Don kilong kami ki bijau mat hagne pedang jongi hakani kapor. Ni baro gen ra kekti shau jisu ni duai na kabenta jong pi katu kadingot ki bedon hagne hakani kapor. Ra kekti shau jisu magen om jisu Emmanuel. Om jam jisu Emmanuel. Ni IT habi yakilong pa jongi. Kebra chnai na ka yeng ka sam. Ai ba ke nom yo tia sho menda ka mi. Ba ma me men dum kora. Yaka conscience jonki. Ba da ka jinga tek lam jonki. Na mar ba kila yap shilyang. Na mar ba kila yap shiteng. Na ka jingem jonki. Jisu ai bor yaki. Again pai byang shami. Again pai byang shaki kon. Again pai byang shaki kon. Again pai byang shaka yeng kasam. Ya iti ame Jisu. Yaki long pa chongi. Yaki long kme chongi. Kebe jnai nami. Jisu. Isanay yaki. Isanay yaki. Maap yaki jing sarong jonki. Maap yaki jing sarong jonki. Maap yaki jing haname jonki. Bakin long kiba snoret. Ban pai byang shami. Hallelujah. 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 Right
Jesu kita yakini kilong pa bat kilong kami kibapen sangrang dal ki jong ka dono jong ki mahabakin sawan pai ki bor ki sngi ki ban sawan bakin sawan rapat ka saki shami Jesu de shisham to pek ya ki jingai ki jong ki hakaba maki merga sngi ken ma na do ka dono bakin la de shisha ban pen chama igalong yin kalong sem ka jong ki ka burom au pa barau kon barau man sim bokoi Jingmamane au Jesu la penem ye ka kon jong Jairus la penem ye ka kon jong Jairus bat Jesu shem la karki ban lai sayeng jong Jairus kelawan ya tu yo Jairus bakyong Jesu ka kon jong sorry ula let sayeng jong ka pangjur ya se let sayeng jong Jesu le suki jai bat ka udang le suki jai na bandai po le khanang na mar pa pun breu pala bat ka udang ya kumne dan sagawi kan chai ka pang mi snamru bat kan chai ka pang mi snamru kalikta yo Jesu la pet saudang mano bakta yanam usham pan man bagade ka ka we ka kan chai ya henry kala yo jingkoi bat komta kala ya suki sa shipam wan byang ke breu kyong yo Jairus nai pen shitom shu yo kenrat ka kon jong pi kala ya nai pen shitom shu yo kenrat ka kon jong pi kala ya Henry Jesu le pomba klem yo snow like bet suki jai beki senran jongu like suki jai beki taki pai pa ke be bot yo banda boy yeng jong Jairus uang yau kpa Jairus ba pi wat puslai ush kashuyo tia uang kashuyo tia ke ba yo snow ya kata ka sur ba ong Jesu ke shuyo tia kila yer ke ben Jesu klem sha you know bandro ula rom tang yelati but ki sembran ke ba ma o ong ka gospel jong o Matthias kalenong ka bisa sorry mne Matthias gospel jong o Marcos kalenong ka bisan ka khot lai posan but Jesu what shepting shungai Dalarung hapo usham ya ka bakala yap aga jengtia baru Jesu ang haga khot ka basau powe talita ko gabamot ko ha ke joy but ka khanna ka ba khat ar snam karta kala ke joy but ka snam ban ya saudom but kala lengo nine yakane ka jinja yaro yo try